Ka ophis jong ka District Tuberculosis Officer East Khasi Hills District mynta ka sngi ka la pynlong ïa ka prokram halor ka jingïalang plie jong ka Nikshay Mitra Project halor ka skim sam jingbam batei met sha ki nongpang TB ha Red Provincial Chest Hospital Hall, Jalupara, Shillong. Haba ai jingkren kum ka kongsan, i Deputy Commissioner ka East Khasi Hills i Kong R M Kurbah i la ong ba ka Pradhan Mantri TB Mukt Abhiyan ka pyni ïa ka mynsiem ïatreilang, ka jingïaieit bad ban kyntiew ïa ka imlang sahlang. I feel with a profound sense of pride and appreciation to the Pradhan Mantri TB Mukt Bharat Abhiyan that exemplifies the spirit of collaboration, compassion, and the pursuit of a healthier society. The Nikshay Mitra aim at supporting tuberculosis patient in the community and is not just a healthcare initiative, it is a symbol of collective commitment to ensure better future for everyone. Ïa ka World Literacy Day la rakhe ka 8 tarik.